Daka jinghiar tuklar ba mardor daki pulit ka Ribhoi district lala ban tembat penjajah ya ka kenrum kenram bala thapmi ha kherdop lum khajna ka surok ba saulan ne ka tolgate ka badon ha paha maulen arphomer ha ka janmit jong ka artarik jelew ka kenrum kenram bala mi kalong ha padeng kinong trei ketika kherdop lum khajna persya ya manager ketika kherdop da ka ba kila kenno ba kim so tenat shu ya ka jingle don bor palat jong u kat kum ki katu kat nengut ki nong trei ha ketika kherdop lum khajna kila kenno ba ugajur rahman manager ka MB consortium company ula le don bor palat ya la ki nong trei da ka ba ula penmi bun ba ki daw bat burom shu wat ya ka long renyeng ki kenthei ki batrei ha ketika kherdom ula jukran tomet bat kani ka jingkran tomet kalakta ya ki kenthei ha ka long renyeng shimet jongki la kenno ki nong trei kenthei ki bala pen pawru shibun ki jinge ba ki mat bat kani ka ju ka jingle don bor kala longru shekin nong trei shenrang ha ketika kherdom menta kasngi kumba hapo khat san ngut ai ki nong trei ketika kherdom kila sange shipor ban trei kam bat yalum ha ketika jaka bat dawa ban weng ne penken ria no yau te manager uba kiem so tenat shu kat kum uba jian star sliang local director uliathu baka jingya kran ha preng additional SP ke district kan long ba yakane ka kam an sappen bet no la shai kata ha kalai tarik jelew ni nak liang ki kenthei ki nokre kenthei jong ka tul plaza pahamun le ni kan paw ya ka susi namar ba bunsin hi kini ki brew kumba ono bala ong tiba ba ki brew banabar ki wan ban he ini ya ka bunsin ni lasna ba bunsin ni la ju complain handre ki claim shame action ni ka e ga ban complain te ka complain ka jungi hin namar ba tang nadang Islam banwan ka duty tang shiminit ro kila be ingin na duty bat idan ka jisumram halade namar ba iwan na yeng ban khe ban duty handre ki be no ingin na duty Islam das ngap ek reason ba baling Islam ki be no ingin na duty bat idan ka jisumram bang min khai bang shiyeng namar ba halanti singking kilak tibre ki ong babalay ki kan duty tingi paw ya kata kasuk thang ingin namar ba kila be ingin na duty kata ro ka de hari la jong sabe punta te lada ka jingbe ka jungki lada kalong ka badan buram tingi accept eka andre kalong ka bakhlem aku hari kata bat kunju rungi penpang hong ni ka jaka bam du jungi kalong ka bajabo ha ya ka babun sing la ju complain ni ki detention action namar ba hangli la bamja bat ki kenthei bat shenrang wat eka pleng jaro ba pli ki kenthei ni haban up ki line te lada slami ketika minute ya ketika second la shatim hapo len kabalai kalong shitang ka ya ka ba haduk mentah hingi hapan tit ka plala jong ka darang itit ka ki klip ban nai hiyo ka bisa abang itit la behi ngira ju complain hong manager but dan shisin ka ba manager ushim ya kata ka action utit ni kata ka botol ka ba atur ka uang bayar ka ni fi hapan wanra biang dengi pade ha ka jing sngo ka jungi ba ka jing tip ka jungi ka knowledge ko lana ni ka ka botol one time use but ni tre ya ka use ka shisin dengi claim ra shu ba nan nang ka hingi tit ka bisa la jong ya ka hoy kata namaki ai absent ya kata di minus na ka salary ka jami jaya baro hi gini ka jinja tamba shuong na bikindi ki trashno kinut ban complain kini padeng yang scam hangne namar bangla shisha ngala ju complain shi complain henry claim ship action ya ka karai te ka jingkwa ka junga te kalong ba kum kini ki brew kila dei ban change nane ki dei ban ai jing sneng ki nama nadu ka shooting ipan ka shooting yung ba ngikwa ban shimi ka shooting ibarnya mini ban terminate plus nang ta ya ka women's problem ya ka ba ikan thai ki ong ba ngikwa ban lek shiyeng ban change and reclaim sha iki ban lek ban change na way ubrew ki transfer ka to yung app an qualita na ita po siya manager uang ba app an qual ya in charge kalau tipen kelai ngi sarum ba chanang te ladang ngilik ban shim ki tiar jong ki kenthei ulta sha ong penban ba balai phalik shandukan ane kli penban ni kumta ni nimla ban batai ba nakai ka daw ni ta ban ni shandukan em sha ka bosno ngila complain nya kata ngila complain ande ki klam shim kya klemon kli ki klemor to ulta ki bernyam penban ni ban sangap ja tuna kaliang jongi kum ki tisi kenthei ni wan ban pau ya ka jing sosi ahmad jong phi lang hangde
ngi penpau bangi kum kita sekan thai haman lagi por ngi sakano ngi sa ong bangi dei bangi simpisa ngi sakano tu nang lor kataru bunsin ha bangi pan ya ka syuti ki ong bangi pan sisin yang ali kala debja kata sisin ngapan ya ka syuti haswa ban poi kata por ngala depan swa dia anda lapoi kata por ngap de ngala pep hadin bang ngala pep ru kidon ki bafun ki perlok jangan nang ne ki fun yang ki fun pada ki ong ba ul ai suspension yang tang bang pep kata kasni bang amun ban pep namar ba ngadon ke kam bang pep ru habang ala yosne kita kiten ba u ai suspend yang ngafun ya tai madam me ba in chat yang ki ngafun ya tai madam te i ong yang banwan chane sa office abang lawan sa office hadin bangi lalai komplain khmat jong manager us ipad us ai present pat yang kata kasni ru hadin bangi lawan komplain yu de hadin kata shwa ban poi kata kasni ru ufun yang por private je min ufun manager wong babali pakwa ban pan he issue kat nemo bali pam sim ya kata ka suspend bangala ai de ngan sim le yu haba ngam pep lam dapan abang lapan de ngan sim ngan sngap kumno nomor kate ka hok jonga ba sim de bali wa suspend yang hadu lais ni tang bang pep sini wa suspend no yang lais ni alor kata ngikum ki temthi si hangne ki batrai hangne potol plaza bunsin ni syakan no sni ni ong ba lada ngin le ke lada ngin le gisha ru ni syakan no bangi simpisan nang ne lada ngin online ya kitiar ru kila pekmat yang o bangi simpisan nang ne ki supan mi be kidaw yang ikum kiti second thai namar kila ni ba kila nyu beng hai yang ikum kiti second thai ba aga jaka bangi tre kade ka jaka lajong ba ka jingle jong kini ki khar ki ba tre ki ba in chat jungi pade kalolong sabapalan nalor kata ru ya kata min kam sam jungi wat manager ukren ya kata namar ka ngakren ya kata kajin shisha namar ba ma uhi manager ukren wat ya kata min kam sam jungi bangi lasna ying bangi ukno bangi lasna ya ka ying ada ladep barsna ya kata kajing kan ai parti ne em ukran kum ya kita kenten kajing smo junga ngam smo ihap ya kita kenten jungo namar kane kakam bangi tre ulong tang manager ha jaka bangi tre kakam ya haying jungi pada umdei umlong e ru ulong tang unong ai jaka yang i bangin tre akain kambing kam sam jungi umdei hak ba mau ba untuk lar ya kita ki baro ngikum kiti second thai bunsin nisha ya ki jing sakren no kiba bun nimat haman la kasni ke bangi wan lada ngin wan slam ru ngila lek pan saying ada ngi klem pui ha kata por ba kila bu maki ngai slam tang siminit ru kila be no ying saying kamut ayu ba kin le kumne namar kum bangi ki kan thai kiba kum hamtam yang ngi lele ki bladon kun teng pede ki don ngimat ba ngi sitom kun ngila slam ban pui hangne ni hapan ai kidawa ni hapan ai bam ki kun pada ngila slam bam kataru ngila pan pau ladang islam ru ngila pan pau ya kadang jing jungi maki pada kim suthu kim piang ya kata jing karpat jungi ki ong bet ba lada pila slam telek no shing naiwan shu ki ong bet namar kata kamut ba ha katu ko sni ki bangi sabe kata kamut bangi layo absent bet nakliang junga ga pan pau ya kata pelong i ba nginilang ya lumlang ne mar ba isam jike ane ka tolget mo alor ka jingsur ka barit ka kamar ka samkya atat ba kini gibriu na bar ki bawan tre yang ne ki bam nang ne badmit basni ka tlop jungkir ka ju ba ka jongi bang bam jarang ne mar ba ibam sa ying ru ki ai ka ju ka salary samjing ayu re kan jing kenda ki penbore ngi ki orang iban bam jang ne bam jang ne ngi ngala yo jing stom katusni andai ya katar kim parkhat na ang mga tre bam jang suren ne bam jang no sing de ji sa kali ben siu bai kabai bam kim siu artat ba koi kaliang manager ni hang ne yangi khan guram ri ki ku khasi trai snong khan guram re ukran bai ong ukran ba he yangi ong da kim nang mon tre bha mi nang ne ngan be kan terminate e sia ber khoi me lokal ngan bu ri brul de ngabun kibun kibriu jengau ong perngam kita sa bos nang ngala kenjok tin ya sisin ngala ya syam ru ba snong ru ngala ya kran phang kene gi jike ji syam hang ne te uklam chum usim lai liu klam pakhat bha ra klam kran na salu sanang ko tu chumak chan mana tu asni ba phone manager ngar ka phone u klam pik ra ka phone jangaro nga ko local director ke company ga jipudi ai update tol adu asdar ke tol madu usda barjar khaksan kapasiti ko pe ga dimbat ko local director mada ka tu kapor ko murok pa stok adu di step adu arja katpa
i bagaji ya itu jom kini company i ko bau rampa istong don ye sangat kabu aibor kini ki company kaba hadu pak naglen cakap company kalayu bon pat ini kompre gitu i betul di lokal empat naglen tu aku lokal director ngam tuyo ya kajitip kabakam dia nomor ba kaji ada sop orang pak istong pat general manager jom mereka tol operate kalau ke Syarut jong ka ke office teng asu pentip tak kapor bakadon ke grup ram kapor basu don ke jinja ke bah ke na keblaj berpoin pat nomor bak kamput kam teng scope ang magidap ke jing sosik bakraw lor ke tisha le ben jong kitong train jong ipat kamtam le ben di kentai buat kita besar stage apa di betray apa jauh kabaral bakaro isya baik tak kapor bancak pedik ya ucapan manager buat dia betul bawa tung dia tak konsentrasi seliap tung ke local in charge dia betul dia debat dia betul ke local influence kecil padu kalau cawer no ada kam hadir buat lawan tak kiwe pat kena sensasi tempat ada kestung kecil karai ke pengimut pensim nanti mengenai sekabat orang bah kerja dot gaji ya perbaik nomor banyak lain untuk SP yang bu editor SP wah pensim yang insurans bang sak baik asal gaske bani akan orang bat di dokter di sini bat kadiman ni yang di dokter di lokal itu orang bah mulai ban bukan nomor dua yang udah bu general manager yang ketika top ketika company